Hadian ka jingpin mi khubor jongki nong ka snong umroi madan kibla lej ban jurep ru ya ka jaka batmu pinya ya ka surok folien na umiam shamalidor lingba ka snong umroi madan ki noyalam snong jong ka snong umroi madan minta ka sngi gila mi shikmat ban pinsha ya ka jingkno ki katto kat nengut ki rangba kibla lej ru ban ujor sha udisi halor ka jingkno ba ka ka surok folien ka ngadru ya ka telong ka snong umroi madan. Habakren kilat patai kubor na kalyang uba lambor lang makri rangba snong bar uba banshans kem rinja secretary snong ka umroi madan kila ong ba katay ka jinglet jurip jongki nong shong snong ba persha e ka surok folien kum ka snong kam don jingtip AA bat kam shimla don ringkat namar kum ka snong ka yay ap kmi linti ya ka jingwan gibreu na ka office UDC banwan jurip kumba ki nong shong snong kila ujor ha UDC ubala kular ru ban pilong ka jingjurip ya katay ka jaka. Banyo ya ka jubab ka basyay, halor ka jingat na ka tilong umdi jong ka snong na ka jingwan jong ka surok folien, kum ka snong ka dang ap kmi linti, ya ka jingjurib na ka office UDC, namar kiti ki rangba ba persya, kimday ki rio start ban batay start ya ka jingdo na ka tilong kumba kaladon ru ka jingpinsyay, baan pelat ya ka tilong kumba sanpo mitar AA, ka jingjingay na ka surok. Kabala kentoru yang kinong kit kam snong kiba menta te an pensyai kendiak dah bede bot kata ha ka banengkong mensua lawan ban survey na kate ka existing kabarim te bat hadin nadu mensip stem ngiyo ka jingte ba ka alignment ba thamai na sate syaring lum ru kawan te kampat wan hi da ka jingtho kapati kena sya ka dor bar snong rupa lakan ya na ka existing kabarim ne na ka batmai ya kata kampat don ka finalize nang nuro te maria bana ya kata hi ngilale wud na ka liang ka dor bar snong ban tho sya UDC ban pentip bayo ka kata ya kata ka umbam undi te kumbala pensyai man ha kani ha katu ka baladep ha ka lengba ki media ru ngaladep hi banong ba ya kitarik ki ngaladep ban batayang tu te kalong ba mentala da kawan nang ta lese kabu jingma tingila bu hi gitu gi jingtho te kala nakal yang disiru ula pentip sa ka NHIDCL ba yo kalong kumta ula pentip ya kata ka jingtho ka bu pha ru la pha return biang sa ka dor bar ngilayo ya ka receipt te kamde ka bangingi thep haduli le ngi thep apla kum balami e kitolong khubor menin kasngi te nrei haba kata ka alignment kawan nang ta te nakaliang ka NHIDCL kila wan biang sai sisien ngatrai kumba arbnai ne kumta la kila dep banwan re-inquiry biang ya kate ka jaka ba lalap ba kala jengai kumba sanpo mitar ai na kate ka susum te haba kala like kumta ngim ong bat ngim la ban batai sta ba kan kta nekam kta te nrenga klem ong ru ba kan wan kata ka flyover nrenga suang le se la bangin approach mon kum nang lang ka snong hadian ba la da kamdon option no way le se nang te bet kan de kata ka option tela ban approach da kumnu ru ya kita department ba kinwan ya kata ban le hak bede ban bha ka met ya kata ka umbam umdi te om kumban ya batai start da mono tengah thrai na kaliang kinong kit kam snong ru kumde hi kita ki expert kibalak ban batai bakala jengai sanpo mitar te kanum kta syu tengah try na kaliang jong iba CL masyering lani iba timur benyang ru imlak ban batai start kum ki expert bala dawan kan satwa kumta kan sale kumta henry na kaliang iba CL masyering bat iba timur benyang ila dep ban pelaj ha ki telung khubor boper hak arpo terik jong uni hu banai ba kita aku beli di si bau lolong balak loy ban inquiry dalade ya kata ka susum apa senong kejungi te balai kim up hadu bandawan uta te balai banda that media yang sai sisi tengah try la da unwan uta audisi unwan ra hebat kibor badepek de kmi kita ki expert hadin balawan kita tengah try na kaliang jungi kinong sungkit nongkit kam senong ngin hab ya don bentalang ta nakal yang DC undon kita ki expert kindon bat nakal yang kini ki persya
bagi bu kata ka jing tho so di siru kini don lang bat kesenong kata hang ta tingin ya pek ken ka ka ansar ka bami hang ta hadin balawan banle da kita ki bor expand ba lada kalong kaban sukses nang te ru ngatrai ka biang lada kalong kabam sukses ru ngilala ban yakran te mentagi ong balai bamra dorbar te kumnungin rak dorbar habang idang subu tang ka jing tho bat kata kakot kawan bakadang long kumta te buat makiru kidon ka jing sungtu badang don ka jing yakran ba kita ki bor expert kim pat wan te ban chat ya kate ka jakala kalong ka ibit nem ibit ya kanika furlin bakan wan nang ta te kam dei pat ken ban suya tha media ya kinong kit kam snong ba kim le ai lane kumne kumtai hato kade ka ba kani te kalong ka ka ba kum bagila kren bale se kadon ka salendet ngan sukren kendiat ya kata na kaliang iba CL masering lele ila dei lupa idukhat ka stip komiti jong kani ka dor bar snong moroi mara bat ka basung thamula pat kendiat ro kumuri orang ba unthat man daga media hanre la nadu ke pratarik kumbai la ong bala de panlong ya kata dorbar mentau senem pratarik u Julai Jun mo ila de panlong ya dorbar te la dakira pai ba jong ka dorbari kila ban la de ong ya i ba ide i khat usti komite tingi la pha na kaliang kum ngaus ke tedi ngala pentip bangidon ka usti komite ila de ken banwan hapo ka usti komite ban keren lese la kan dei na ka benta kata ka furlin ne ka dei na kinu ki jonon kam po kasung kathau te ngam tip pat ken ba kiadon arngut laingut nganom mention pat igi kertan te balai kimlong ki bala kloy banwan ha bala pentip badon ka executive committee lese kila don lupa ka plan ka ke basal ndet jongki bakin wanra kum kini kijing tha madan sendon ya ka snong gejungi bat nganong sendang ba kum kiri rong ba le kum kiri rong ba lada le kum ni kapa badang long khulung khna empat long rang ba teh bahaduk kat ni sendang ban that ya ka snong ka thau hanrai klem da don klem da wan pa ba da ka buburam ngan keren sendang ba na kaliang ka snong hi ni kwa ba ngin ya long kawe ngin ya bha bangin nom ya kan tho ban nom ya kawang iwe te bat ngan keren sendan ha ka media manta ba ngin salum hi ya ka executive committee bat nga kermen hiru bana kaliang iba CL measuring bat kit khot executive member kinlong ki bala kloy banwan ha ka executive committee ka ban ngin sakhot ha ka nun ko por bangin ya keren bakan ja no kan nom pau kum kini ki baro ki ban long penlengo bat ka jing kan tho langarong akan tho nakir ke kan tho ke kani ato kan wara jing bha ya ka snong ka thau kani kamon ra dalele te la ka ba buram to ngin ya im ha ka jing im kum ka dorbar u khasi u kharai ngin long ki ba yesha ngin ye ap bat kum ya kata ka ba ngan phai biang sedin ya kata ka furlien ka ban wan nang taro ngin saya keren hadin balawan ki bor expert ban pek lada kalong ne kamlong nang taru ngin saya keren lang bat kasnong ka thau te bat hang ta ngis la aru ban khot ya ka dor bar snong hadin bang ilayo ya ka jingtip na ki expert bat ngin khot nadu kilong kilong pa bat ki samla na maria ka hi om babam tang kita ki rangba ki bakit ya kam snong la bam lut la barok ngin sakhot hadin bang ilayo ya ka details ka batik kena tang por ni nakaliang jong nga kumrong bat snong lembat ki kat snong sekretari snong te habdi bat kajing mi ya ka kubor lungba jong tu ki lungba ki balapan mi menen sngi ngidon biang ban pensai nakaliang jong ka dor bat snong lungba ya ka ba ki lapan mi ki media na ka benta jong ka ti ka sus ya kajingwan ka jong ki ya ka ban jurip bat ki media te nakaliang jungi kum ki kum ka dorbar snong ni klem ya dor kat bat ki te ha ka bidai pat bat ketul bangil yu i ban ya ketu ka kubor te nakaliang jungi sngo sudan ban pen sngo namar ba kat kum ka jinglik bu jong ki ha ketu ka banungkong ya ka komplain so DC lo kular ya ki ba
udisi hun pha ai gibriu ban wan pe wan mi rangkat bat kasnong hari yak te kejaka te nakliang jong kasnong i ap kami luti ya kata ya kabakin ya wan biang ya kabakin ya peklang bat ni kasnong bat ki bat udisi bat gibriu jong disi kenang ya ba upat bat nok song snong unyo ya ka jingsai ka batikna te haka jingwan ka chungki menin te nakliang jong ngim nom sui bat ba ya ka ba ka ba kila pensu kila pha pat cha ki media te ngi don ban pensai ba ngin yai ap hi ya ta ka por ka bo disi hi un pha ya ta gibriu ki jongki nakliang jong ka office bakin ya pe ya mi lang bat ngi bat ki bat gibriu na ka office jong udisi te kendiat aga bodor ita ide na bata jong ka te khusus te kendiat pat aga bide bat ban pensai pat ya ka jiwan jong kani ko forlin kumba laong dai ba timar banyang nemar ba kani ko forlin kalawan na du nalat roy hadu te beli ba ka kiu pat sete selum bodon kasus jong kasnong bemadan dengan su pensai yang ni nemar ba nakaliang jong ngi kum kasnong ngimtip ya kata haba ka sarkar ka penyai ya kan ya lain lengba kasnong umdok berti ka ba kiu pat sate selum ban koi lem sakani ka caka jong kasnong madan kecungi bat kumju urut sedu sate senong laban nate nalum te hakabidi bat ka jingtip kham banyak te ngat harai ki dade ban keli na ka office jong DC ba bale ba ka kiu pat habukut jong kom ka kiu no selum bale kamwan na po surok ka berim kumbalaong iba timar banyang tenakaliang jongi ro lada kawan hinam do berti naga berim tolong hasnong mo ramadan ro kan hab hiban wan naga berim te tang ba ula penkiu no nang te nam do berti station yang te denak ta ka daulong ba kangat no ya kate kasus ku jongi dia ke ba bahatam na ka benta jong upat ba nong song sunong tolongi an ngin ya mi lenti ya kata ka ba udisi un pha ya gibreu rangkat bat ngi kisnong bat ki kinong libu komplain bangin ya pe ya mi ba ya te kejaka la ka du sisane ladawan kata ka forlin ne kat kum kalain ka bakila peni long baka hyar sa serum te kan laj lada kan laj hite nakaliang jing kisnong tingin ong kumno tang ba ngi mi lenti pat long ba udisi bat kibor peniat kibor kiban company kiban snai kate long ba kan le ka bahan ka bahatam kenang ba pat ba nong snong song snong jongi unnom du ya kate ku kum balaya ong